kting ka jong blay ko ong ba habang ile ke ru ai bangin le ka ban pendon burom yu utrai ba kum juru bangin wan ban ai ka jingo sha utrai bat ni tibru ba kting ka jong blay ka kantu be ngi na ka por ba ke baro ka bangin ile ke de be ka ban tay ya ka hima ka jong blay bat kum ta ngi ai ngo yo blay balang ba ka potnet ngi la ban poisha pi ban wan rai ka kting ka jong blay ki jing shakri ha ki benta ki ba bon ba kan long ka jing khu nam ta jongi ka jing khu nam ta jong pi ban nam ta iwe ki ba shem ban talam haka bat kham ta me ha bangi le ban puson halor ka ktin ka jong ublay bun singi ju par khat ekane balada kum ki khana ki ba pule la ka de ha ki school ha ki colleges la ne ha ki university la ki no ki professional studies ka ba ki ye ju le ha ka ba ko hi jong ki ngi shem bala tanju ya kata ka jing pule ka jongki ka jing start ka jongki ka dei ba ha ka bakut lengba kita ki exams ki ba per ke ba ki ju ya le but kum ju ru ha ka proverb ru ong kata hi ba yu bril an ya ro kat kum ka jing start ka jong u te kum ta ngi ju murder ba shubu kum ki banget pat lani kita ki bru ki jong u blai ki ba ju wan ka jing shakri ki ba ju smart ban ka jeseng lani male ki bible study lani kino ki jing puli ke baki ki puli ke bai de ba khating ga jong ublai ha ga bukot shubo la dang ya bo e kanu ko exam ka no mo tharai ki ban wan ban shim ban ta kita ki exam la ne ban nyoko re kata la ne ban penut por ka ban puli khna ba ki la ban thoru ya kita ki jubab ha ba ki poi ha kino ki benta jong ka jing keli handai ai ngo par ha ka ni ga por lengba kini ki bajuwan haga jing shakri kamte me haga jeseng samla kabangi judon man laga sngi sa jan met san baje kata ka long ru ka ban pentep ye pi ban kentui pi bangin priang smo bhai pi ba pi la ban wan ban shim banta haga dia jeseng jangki samla hamman laga sngi sa jan met san baje but balenga ongi pi kata kadai na marba ni aingo yakini baro na dogi kena ki samla ki rangba ki longkme ki longpa iwe ki baju wan ha ka jing shakri namar bi ki long shisha ki bashir hem bat ki bri ki ba wat ya utrai bat ki ba kwaru ban tip shu ka khtin ka jong ublai lengba ka ba ai man sem jong ki ni baro ni la pat ha ka por ban pen long pat ya ka bible quiz hoot ha ka por ni don pat ya ka bible quiz bangi yo ban pen long Dana mar ka jing ya shirhem bat ka jing aiman sem jong kini baro ki bajuan ha ka jeseng na bar ba kani ha bangi penlong ni snothu ba kat no kum nga bat mapi kum mangi lang baro ki bajudan banta ha ka jing shakri kanu ngi da ngap bat kanu ngi da shashko re ka khtin ka jong blai na bar ka khtin ka jong blai kum ba ka ong ba kata ka jing tho kanum dei shu ha ka no ka jing tho handrek ai ba kita baro kin don no ha kata ka donot ka jong ikan bangin ri khop ka bangin sumare ka bat kham ta me ban le ru kat ka bala tho ha ka khtin ka jong ublai ti kum tangi aingo ha ka ni ka por balung bai kini ki he baro ki ba long shisha ki ba shlor ni kong eng ilaban ong ki ba wan shisha khamat ban ya shim banta ha ka ni ka quiz bat ngi nget ban ikan tu piru iwe ha ka ni ka por phin yai ne bat ngi ha ka ni ka por ba phin sha skor ka khting ka jong ublai lengba ka jingshim banta jong kini ki he baro ha ka ni ka bible quiz bat nga nget baka we pu ka jinkli ka bangingin yo ban yo sngo ha ka ni ka por bat ka we pu ka juba pru ba ki kin yo ban ai kan long shisha ka jingker khu ka ban pen roi shu ru yengi ha ka jing start ba ha ka jing te ka khtin ka jong ublai kum ta sa sien pat ya kan tui pi baro ki ba pe ha ka ni ka por ba ki ba snap ki ba kloy ya ka ban sha skor ka khtin ka jong ublai khna ba kan long ka jing man toy nam ta jongi ba nam ta jong pi ngin yai ne ya ka ban pet ya ka ni ka bible quiz ka khtin ka jong ublai ka ong na ki proverb lenong ka ba khat a de khot ba pra yau tau briu an ya ro kat kum ka jing start ka jong u tingi le ban pe ha ka ni ka por bat ban sngo thu ka nu ngi long ki ba start bat how to ngi dei hok nem ban yo e kata ka jing ya ro kat kum ka khtin ka jong u blai ba ka nu ngi la ya penlut por ya la de ban minot ha ka ban puli la ne ka ban snap na ka khtin ka jong u try
Dia kanika puang aprias ngobhai pi participants but iwe na pi baro ngaprias ngobha kanika Bible quiz ha kanika janmir. But ngangen kanika mdei tangka jingele kai. Tangka quiz kebangedon hang ni ha pedengki nong shimbenta. Handai kanika long ka jing penroy ha ka jing start but ka jing penroy ha ka jing tip ya ka khtien ka jong ublay. But ngangen iwe nangi na kanika jaka nginum let thli handai ngin let da kabak ra ru kita ki jingsta na ka khtien ga jong ublay kat bangi ya ngap iki bat ngi shem bantalem ha kani ga quiz te kei ka banga kwa ban penshai lupai pi ha kani ga por ga day ngindon tang sau round round 1 lani ka baning kong kan day be chapangka bible ngintip kat nu chapangka bible round 2 pat ka Bible hi borok away ka keren syapang uji su. Te ngin late ruk ka ban snga bat ban yo ki jingkeli bagi jubab. Nakakting ka jong blay ka bayday bat jisu. Round 3 pat nganum ya batay lupay pi kadai ka round ayu handai ka long very interesting pinsa syam hangta. But round 4 pat hai bangin yo ka final hang tu ngin yo rupat iki kadai ka mixed bag ngala ban ong mut ban kelum lang baro ki Jat jingkeli. Te baro sau team, ready? Ready? Amen? Okay, so round 1. Kani ka ba nga kodru yaka ka preliminary round kamut ba ban decide. Mo banu ban ya sha kman. Tinam ta ka jubab ka badai ngidan pat ipen singan ben ai si point namta ka jubab ka ba day. Mo So, round 1. Shapanga Bible. Kani ka let ya ka team Esther. Jinkli Jongpi. Kadai. Ai yanga ka kitab ka bajrong ha ka Bible. Jubab? Kitab Sam. Ka kitab Sam. Tingin na kitab ti. Si point. Kani pa ka jingkeli na kabanta team Joshua. Pihak ban batay ya ka kitab ka ba lingkot tam ha ka Bible. Obadiah. Sorry, no, kamday. Tengan late pass siya ka team Daniel. Judah. Sorry, kamday. Team David. Obadiah kiladap ong maki. Sorry. Team 1. Shiti Balai Yohannes. Correct. Chipo point. Namar kadi ka pass round 5 point. Very close. Kiba bun ba kiju perkat be ba Judah kadi ka belengkot tam. Henry ka ba day Baila ong Sabina, Shiti ka balay Yohannes. Namar ha Shiti balay Yohannes pen syem tang katsan peli ki dekot. Kat baha Juda la tam arpot liki dekot te ka ba penlong ya ka Shiti balay jong Yohannes ka ba lengkot tam. Sai sen ngin ai srati ka ba jam. Te ha kani ka round 1 ngin don tang arkli jingkli nam tak ka team. Mo tinggal adep ka we jingkli ya baro. Te ha kani ka round 1 ka dei ka ba jurong tam bat ba lengkot tam. To ka jingkli Kabaningkong namta ka team Daniel kadai pinhaban batay ya kadekot ka bajrong tam ha ka Bible ilaya tip ka ba jrong tam ka kitab kadai na kisam kabalengkot tam kadai lai Yohannes mentapat in page pangka dekot Kadai na Esther, correct. Tingin na stafti namta ka team Daniel. Kani kadi ka jingkeli ka ba siya. Kiba pun siyan ngingim juya le banwat niya. Itip ba siya ba drong tam ka kitab lani ka lenno. Henry omya ka dekon. Taka ba day? Henry ngin ay 5 points ya ka team ka balaban bataypat naka Esther ka lenong ka bakat no, dekot bakat no. Lenong ba? Pra dekot bakandai. Very good. 5 points namta ka Team David.
kadekot ka ba jrong tam ha ka Bible dei na ka kitab Esther kalnong ka ba pra kadekot ka ba kendai. 5. Okay, congratulations. Kajingkali namta ka team David pat kadai kani. Tingilatip kadekot ka ba jrong tam. Ka ba sugba namta jong pi. Ka lenong ka ba lengkot tam ha ka Bible. Ladang akali kadekot ka ba lengkot tam barong iatim. Ka lenong ka ba lengkot tam ha ka Bible. $30. Kaya tang 30 second. Lai po second banjuba. Tekani ka jingkali kan lesha team 1. Kalenong ka balengkot tam ha ka Bible. Kasam shispa khatnyo. Sam shispa khatnyo correct answer. 5 points namta ka team Esther. First round ngin penkut pat da ka jingkali ka ba R. Ka jingkali ka ba R. Team Esther. Ka jingkali namta jong pi ka day. Pin ai ka kerteng ka ba jrong tam ha ka Bible. Methuselah. Kampat day close. Team Joshua. Zechariah. Zechariah no. Team Daniel. Ka kerteng ka ba jrong tam ha ka Bible. Ta. Team David. Nebuchadnezzar. Nebuchadnezzar. Empat day kataru close. Ka kerteng ka ba jrong tam ha ka Bible. Tikin mau ha kini ka quiz ngimdei bakali ba kijingkali ba shu sahi dalade. Kini gidi kijingkali kiba ngilapan bed naki morning message kubor step naki GSM kiba fijuan haki Wednesday haki Sunday naki Bible study kiba fiju one tikini kide ngiko awan pet kat nungut ju attend bahaya kini baro ba fiju sngap na maklam da don kaman puli ka Bible ru lada piklam lada pila shu sngap yaki kubor step yaki GSM ba fiju one ki Bible study ba fiju one kini kidi kijingkali baro na kita mo kabajrong tam ka kerteng ha ka Bible kadai Maher Shalal Hashbaz kani kadi ka kerteng ka ba jrong tam ha ka Bible taga jingkali ka ba ar ya team Joshua ka jingkali ya pi pat kadai ai ka kerteng ka ba lingkot tam ha ka Bible Maher Shalal Hashbaz kadai ka ba jrong tam kerteng ka ba lingkot tam pat day okay Jisu. Jisu. Amen. Pak Day. Team Daniel. Kaim. Im. Pak Day. Job. Ya. Tak. Ka jubab keempat Day. Henry. Ngatrai nam ngihaban ai pat ika team Daniel. Namar haka ketien kasih pat ka mo namar haka ketien pareng kedan laidak Eve mo la kala kon reha po ketien kasih pat namar la dantang ardak tengen haban ai henry just 5 points. Ngin ai ka team Daniel. Ya ajta pinam ta jongki. Te yagani ka kerteng ru ngin reserve mo bangin yo beteng pat syakmat. Ngin sa batay lada fiko abantep pinyai ne haga quiz. Ma fin tip. Nangta kani ka diga jingkali namta ka team Daniel. Team Daniel. Batay haga ni ka por ya ka kerteng jong ubriu uba im slem tam haga pertai. Kat kum ka Bible. Methuselah, correct. 10 points namta ka team Daniel. So the last question ka jingkali ka bakado jong kanika round 1. Na ka banta team David. Kaju ka jingkali namta jong pipat kaday pinhaban ai kerteng jong ubriu uba im lingkot tam haka pertai kat kum ka Bible kat kum ka jingtho haka Genesis. Abel. Abel. Henry siapang o Abel?
Klamshim la batai karta. Te film la ban ong lengkot do mau. Mo? Time's up. Baik, pina ban ngau tu namarkat kum ko Bible haka jinghiar pateng Adam la batai be ya karta katnu karta kikiem. U abel kamshim la tho katnu karta. Ngim tep em hadu katnu karta. Mo film la ban ong. Ba udai mau. To ngin ai chance pat dekat team 1. Ukpano wah tang malak lek kerteng. Andai kata rukam 4 day. Team Joshua. Lesi namta jongi kala bandai namari hagi tu por ki em degi spas nem. Namta jongi kala dei kila em slam. Handai kat kum ka jing hiar pateng pat kat kum ka jing tho ka Bible pat uniu breu. Ukam shim la em kata karta kat kum kita ki jing kita ki ba hashwa jong u lani hadin. Joshua. Okay, time's up. Team Daniel. Tong in reserve yang ini ruka jingkali very interesting. Tetapi ko abantep ka jubab wan biang. Bat kani ngilaya kut ya ka round 1. Te haka round 1 ki badang lead deki. Team David sun pointing na jtap ti ki. Team Daniel, bat ka Team Esther, Arpo points. To. Tingin haban, pa Shong no ka Team Joshua. Tingin na setiap team nam tajong ki. Tingin lay pa haka second round haka ni kapor ngin lay Shapang u Jisu. The second round tingin sedang naga Team Daniel. Kani kani ka jingkali nam ta jong pi. Ka jingkali ka longkum ni. Hakanu ka gospel la neki gospel. Mo hakanu ka gospel la neki gospel la tho shapang ka jinglong khna jong ujisu. Matthias bat Lucas. Kabadai tengin asyapti 10 points na kabanta Team Daniel. Deitang haka gospel kat kum Matthias ba Lucas balatho shapang ka jinglong khna jong u Jisu jingkali na kabanta Team David haka Bible unong basa ying uong kumnu ya ka Mary ba Joseph ha Bethlehem shaban kaya u Jisu snap ha ka jingkali uong kumnu ya ka Mary ba Joseph. Dan ying basa ni. Uang dan ying basa. Day? Kau ini ya? 4 day. To, Team Esther. Uang dan ying basa syu. Hang ni Henry dan sa kasem. Latam na way siya way. 4 day. Kumno ki jirong ki khana mo, kumno ki pur ki khana ki deyang ni. Iwi kran ka to, iwi la pentam shu. Team Daniel. Uang kumno. Okay, kataru ketika suspense, ngan sa juba ipi, dah pilawan biang. Kajingkeli. Menta kadai namta Team Esther house nama you lakha yo Jisu ngai igi kena Bible school lut hang ni ya kani la da bikai haka Bible school house nama you lakha yo Jisu tong in reserve yang kani ruka jingkali very interesting tetapi ko abantep ka jubab wan biang ka jingkali namta Team Daniel, haba ki ni ki real start ki wan ban ai ki jing ai ki jong ki sha o Jisu ki shem ya o Jisu don hai ha haying jong Mary dan makwa ban ai ki wei pa ki jubab haying jong Joseph Bethlehem haba ki ni real start ki wan man shem ya o Jisu ha kata kapor u Joseph 4 dan haying ngim tep dan lishe handai ka Bible kat kum ka Bible kat ho bakini ki start kla shem ya o Jisu bat ka Mary
Bat ka Mary. Tenamar ba I klori la ai jubab. Wala da yung hakaying Mary te obviously habakidon hang tu kan David ka ying te handai kam pada day pura tingi ai 5 points. Tong ini ai khmat pat kani ka di jing kali ka ba jong ka round 2. Isa astang ka we ka jing kali. Te kani ka di namta team David. Balay u Lucas u ong ya ka Bethlehem kanong ba u David. Namaru David usen syar na Bethlehem. Namaru David usen syar u Clemson syar. Team Esther. Kilaya jan team David kala jan bha. Jinghar pateng sim David. Ke jinghar pateng sim David kaya serim hibat ke iba Kiki Ong. Team Daniel. Namar ba? Uday sembajun David la itu lupa pang jong syong. Okay, handai ka jing kali di specific balay u Lucas u Ong ya ka Bethlehem ka nong ba u David mo balay. Tay kata rujuba pikwa banteb sawan. Ka jing kali nam ta jong pi ka day. Kabasuk ba? Kamod ayu Messiah. Ang Messiah kabamod? No itu lupa. Nong itu lupa. Okay. Jan, padai Daniel. Nong pen em. Team David. Nong siu spa. Okay, close. Niju pendon kam bah ni ka kentien. Ang Messiah mo dayo. Ba la sha pen slash. Te bat kani ngilawan siya kabakot jongka round 2. Team Esther kadang don ha 20, but Team Daniel lapoi laipo sam. Tong in ai sapti nam taka Team David fin haban leiban syong no. Tong in pay menta nakini ki atli ki team manu ban le shaka final. Te hau tayo bangin don final. Te kini ki team man job kim don kam sho ban le hau ni tayo ban wan. Namar bahatayo bangin le final pat fila drong bait direct shaka finale. Tingin late siya ka qualifying round pat menta. Hakani ka round kabalay kaban decide manu ban late siya ka final. Hang ni pinhaban ay kerteng kani kadi kulum lang maka tesman ka barem tesman ka batmay. Mo. Ti pinhaban ay yaki kerteng. Kani ka round ko boong ay kerteng jong kini. Mo, name these people. Ay kerteng jong kini. Tingin sedang hakan ika por naka team Esther biang. Jubab lani ai kerteng jong kani ka nong bishar jong Israel. Kani ka day dan tang maka hadian jong ka klamshim la dan shoot da kiway pat nong bishar bade kentay. Haki Israel. Kedai ke Esther. Yeah. Team Daniel. Ka Deborah. Deborah kadai the only female judge ha Israel. Mo kadai ka Deborah. Tu ina stop tinam ta jongki. Next jikli kadai nam ta team Daniel. Mo pinhaban ai kerteng ukpa Noah. Lamek tu ina stop tinam ta iklor. Kerteng pa jong Noah o kerteng Lamek. 10 points namta team Daniel. Okay. Team Esther. Team Esther. Pihaban ai kerteng jong kini ki Shikurim. Kiba layaburi na kita ki jing ai kelut bat kila kelon bat yap kram. Iway hadin iway. Ananias bat Sapira. Ananias bat Sapira. 10 points namta team Esther. Jingkali ka baa namta team Daniel. Ka jingkali pi ka day. Pinhaban ay kerteng jong ukun uban ningkong
Jong u Jacob naga Rachel. Ishmael, sorry, empat day Ishmael. Joseph. U Joseph budi kuning kong, jong u Jacob naga Rachel. So 5 points nam taga team Esther. Tiga deciding round, hakaniga round in I lightly jinkalipi. So last question na kabantaka, team kabansa decide pat mano banle shaka finale nang ni shakman. Kajinkali, kabakado jong ke team Esther. Pinhaban I kerteng jong uta usunran ujisu ubalayalap hakapor Pentecost. Petros. Shipo point ya team Esther. Jinkali namtaka team Daniel. Pinaban ay kerteng jong uni usunran ubala bujli ya u Judas. Matthias. Matthias. Oh. 10 points namtaka team Daniel. Matthias lani Matthias ka jinkeno ka ba correct pronunciation kade Matthias mo uni udei ubala bujli ya u Judas. Scores team Esther sauposan tingnan stop team namtaka team Esther. But ka team Daniel the katsan point kala lead hanreu po point. Tingnan stop team namtaka team Daniel. Nganget haganiga por haba filayo shimbantalem haganiga Bible quiz da ka bahashuya pej ba ya ngapru nganget kala long shisha ka jinkurku bon namta ka jongpi. But haba pilayo sngoy kita ki jinkeli pilayo sngoy kita ki juba kala penroy shuru ya piru haga jingte ka khtinga jong play. Ba nganget ka penlong shisharu ya piru kada ktik ka donut ka jong pi ka jingmo perkat ka jong piru ba let's say piru hakan ka popin oni da ngaru ngalayo ban dan lem rengkat batki la da ngaru ngalayo ban shem dental lem rengkat batki tengi ko ban aimen cmp pila ban wan shkini ka jaka pila ban shem mentalem hakan ka jing shakri bat ban pen mau biang ru shosho ya pi ba ya kan ka Bible quiz nginom pen kod no tang hang kita yo badang wan ru pinai shem dang bun ki kena ki banwan shem banta hakaniga Bible quiz lada pikwa piru pila banwan ban shem bentalem haka lamda mdei kum kita ki participants jong ka Bible quiz hande lada pikwa ban don kat lem kum kita ki live audience ru pila ban don kat bat ngi prias ngo hai pi baro utrain kor kui pi baro se sen pat wanum klet ba pindai don kat bat ka partner e ka ban shakri ya utrai train kor kui pi baro hado bene shambyang pat bat pi ai ublei ga jingsuk ublei uba kerku undon rengkat bat pi hagi benta baro ka jing em ka jong pi haga long yang ka jong pi ba hagi jing tregi kam ki jong pi baro amen.